U Presiden ga New Trap National Youth Front HNYF ubak Sadon Kebla ubak New Trap National Liberation Council HNLC kelathong badlong unumi khmat jongka shakame Ukraine sok berkibor sarkar ulaong bak cingbam lak sarkar jela banwanra dak cingtoket CBI namar ka cingcha syasiat yap ubak cheers to feel thank you General Secretary Barem ga HNLC kala penlongi bahieng ban kerpat shakame Meghalaya High Court bakanihi kadai kalenti ke babiang bah Ulaang bak Meghalaya High Court katan la kajong kabor ban hukum yak sarkar ban sai madan di kicingcha syasiat ubak cheris to feel. Nakaliang jungi lang la kajong mamla sarkar ban piang sa CBI te ki bahiing lale ka bade ban mu ka High Court namar ba ka High Court hi kan don hi la kajong jurisdiction ban don kajong ka kabor ban pembor sarkar ban sai ki sya ban ne ban kam alo ni ka fake and counter ni ba cheris to feel. Halau kacing kentu ki bahieng ubak cheris to feel ki dekot ka seng bakin long ki bahusiar ubak sadan ulaang bak don kacing ngau no bobun balang hadi kacing cai ubak chi henry komunomi khmat shikami Ukraine sok hi hadu menta umyo i bakan don kanu ka ban habusiar. Along kata ka popular sentiment ni kacing ngau di bobun balang hawai ka don khamtam hadin kacing yak jong ba chi ti jong kulit kadon kacing ngau di balang Rusia ke balang cautious kata Henry haba ni pat ba shimti ye ni kam ba pai peace process te long ya kam kalong menta tengam i bakan don dulu ka caution note na kata ban apa Rusia kumar ji kran kalong posted kaya ni shifa Halau kacing keno ka channel C Arsna menshwa ba kacing syasiat ya bo ba chi kadailang ba kacing don kti ki dekot ka seng ki bla pendam waj lani kita surrender HNLC bar ki pulet ubak sadon loong ba ki dekot ke depan syai katai Henry ka HNLC ka dangwat ik saki satar long ya kata ladang ye pek kata ka benda long na kaliang jong ini ki surrender HNLC kila ai kila da bai clarification immediately hadin ba ka da bai ka HNLC de ki na kaliang jong ki kita pentau ba ki don ka no ki ki Henry na kalian jing HNLC part kayo so yung kata jing don ti jong te bat kidang yai panwat ke saki satar ba hanu gidang ti ba na kalian sangi kadang pursue yung kata investigation kalian kadang jing sya ba iba chi cheers to thank you sya bangan simti komentar lokator ngalaya keren abun si ni ba chi yang ni ka proses ka bangi ya te awai ka bangan sya ko dong ba jing klat no klem report yung ba chi ka kapen kalam kapen slam baka bu jing kiat yang ni ka peace process namar ma i mengalam balakmat nong mai phang balakmat yang ni peace process pasal kap jubon no jing mo to kon jin badan ba chi na thrai kani ka gundai kan jin ba la sai so ka